Christmas kaba suk, kaba kmen, kaba dap da ka jingïeit bad ka jingkyrmen ïa phi iwei pa iwei. Na ka ïing ka jong nga sha ka ïing ka jong phi, ka Christmas kaba suk bad u snem thymmai uba kmen, uba bahuh bahai. Let's go. Ngi ai khublei Christmas ba suk ïa phi baroh. Bad snem thymmai ba kmen. Nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ka Christmas ba suk bad u snem thymmai ba suk ba kmen. Khublei shibun. Nga ai khublei Christmas ba suk bad ba kmen ïa phi baroh. Hello, ka Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi lem bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Khublei shibun. Bad nga dap da ka jingsngewkmen ban ïoh ban wish ïa phi Merry Christmas bad Happy New Year ïa phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Wishing you a Merry Christmas and a very Happy New Year. Khublei Christmas phi baroh paralok. Bad ka snem thymmai kaba suk kaba kmen, kaba shait kaba khlaiñ, bad kaba dap da ka jingkyrkhu. Ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen bad ba dap da ka jingkyrmen ïa baroh lang. Ma nga bad ki dkhot ïeit u Bah Olivia, nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei Christmas bad snem thymmai ba suk ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi baroh.